O Vice President ka-6 ubat Thomas Pasa abai keren bikidong patai kubor ulaong bagseng kaladawan at ugasnam kabalalet na kasorkar jela ban pindo no ya ka personal interview ya ginong apply kam kenang bakan khangla de ki he ki han ban thap kam de gibrio kibran jinge dei bat ki nrei kan penti kenapat ba kibrai hok ki de banyo akakam Kakhanam keladawa ekane hadian bagi Sarkar India kalau wengno eka personal interview bat arpulai telik jela hakari kila wenglud ek personal interview. Uloong baka basngosi wala kaseng kalapha rekodor khas nreka Sarkar jela kam syamla ai juba be haduk menta. Uni unang yalam kakhanam ulapan paru eka jing benyau bawa la jela Meghalaya kaladap sanfosnam. Nrei kam dan satya ya ka recruitment policy bat kane kalabo aga jing ka bakrau gisamla ka jela. Ulang syok babon kisamla kile thu bakila thap ki kam haba kilami ki jing penmena ne ki advertisement nre ki yo apat eka call letter hadin laisnam kumta kalong ka bakongsan baka sarkar karwan ra da ka recruitment policy bat kan bo renti da ka por haba ka penmi ya ka jing penmena lat kam kata ban pendep ka jing tho examen hapo shi benai bat hapo shi benai ne ar benai de ban penmena no ek result bat ban pendep no ya ka jing thong kam ya kisamla O Vice President ka-6 uloong bagi babon ki sit let pulia na kabaha jong sarkar kelas sab elot na margidon ki samla ki bam shimla let ban pulia na pendap ke jing pulia jong ki lengba kabaha jong sarkar jela bat kani kelaja tang namar baka sarkar kam shimla bishar ba ya ka merit list ne ke jing wan chakmat jong samla pulia ulai nuksa badang shan hane grims ki samla ki bio max ki bahe kim yo let pulia ndri ki bio max baret ki yo banet pulia bat dei nak ne kadau bakim la ban pendep ke jing pulia jongki bat la shupen len ai ya ka baha jong ka jela halor ka tu ka jing dawa ka jongi ba dei ban penduk no ya ka personal interview haka ba dei bat ka group B C bat D post kani ka dei kumbang ilai na kalian ke sarkar India nadu ka notification begala penmi haka khandu trik menai nomba asa katsan kila ada penduk ki personal interview haka BC badi kanong remi kalong ba kanang ba ngin penduk no ya ka nepotism kajing tap jam hai pitan kam sarkar haka lenti ba bakala haka lenti ka bombay kata ka benungkong ka ba arpa da ba nakaliang ketuk notification jong government of India kila tok sekadar kini ki pelong ini ki personal interview benengkong ke pensop ikai ya kapor jong ki officers jong ki department of affairs nang ta pada ke pensop ru ya pelaksa jong ka sarkar de hak beri bakani hadin u arja nadu sitrik jonuri arja khandri ke sarkar India kala awen ya kata personal interview bar kumjuru ar politely state hapo gar India barok ki awen lot Tena kali yang jungi hatu kapol nga aga jing thok sya chief minister ba ngiru ngiri ban but ikene ka senjam krang ba rukam thungkam jong ki hakitat sarkar go per kadlong ka ba itanan ka ba num sya silang inu ru krang ba badi hop ban yo ya kam kindu bio habari ba kani ka jui ngila ongru ba ka state government ka jongi kala dei ka harin san posnem ngila dong kam ya ka recruitment policy pi ka jing kalau kumne bu nai kena samlangi ngi kendo kila thap ya kam la penmi advertisement kila thap kam ka call letter ka pa harin lai sinan don kena samla jongi ki tem kemau shu menungi thap ya kamru tingi kwa ba ka sarkar Meghalaya kanwan ra da ka recruitment policy kanwan ra ka SOP kanang ba kandon ka time frame kan haba pikot mentak advertisement hadin hapo isi benai piriban khot no kata kata test hapo isi benai ar benai piriban declare no result nang ta pada simultaneously ban appoint no kam hendai ni ba karukom ka ki policy jong sarkari hak ba dei bat karukom thumkam thumjam hakini kam sarkar go per kalong thamola kalong ka bambeng bat ka bayalam bakala ka ba penmut sniu ya ki kon samla ki jongi te kini ki artli ki mat ki ba nakalian ka jongi ngila da thoteng syaka sarkar jela ka jongi ban ngila khimilen ti ban nakalian CM kin ai kono ka sign lani ka city lani ka juwam haba dei ka to jing dawa ka jongi henrei ni tip sai kadar ba kino ki jing tho ki bangi pha sa sarkar ni teng ni sep teng ni tip ki puli nam puri ya kita ki jing tho te kini ki dei ki mat ki bakta mdai yangi ndai ka dei ka of public importance kadai ka jinon kam yo pat ba te ni kemilen ti ba da lembak ka
ba nang yat mentak ni ka assembly session ka jongi ba mi kwa ba kan don ka jinga tai kini kimat ki kongsan ba ki ba kta ya kalawai jong ki samla ka jongi state reservation policy ka kana spa ni po ar ka klem kren hang nu ru ya ka academic resolution but kumbangilam ki bun ba kini ki seat ba ni puli na ki kota jong so ki sap ailun ki bun ma sap ai ki don kini ki RTI bingi file arja khatla khatsan ki don kini ki column ki ba students name of students who have not completed ki ba kham lek sudah ki ayo kota ki klem pendap ki ayo kota boro ki klem pendap te kani ka jing bamla jong kini ki khana puli ban pendam kadai ba ka sarkar jela kale ikane ka jing ai ba kerpang klem da simkia ba ya ka merit base jong ki khana puli te nakale ka jing su thamolaru fi binakran ne ka state reservation policy nya ya saka artikel khanre jo constitution jong India hendak academic reservation kadai ska artikel sa khanre tagara kini artikel kimnya ha biru kimdi kijo kiwan na ka jong na la ki jong ki artikel lamba constitution tena kalyang ka jong ngi ong ba dang sian ngi ba po ni grim ru kami ka bangan yo on pule kini khana samla ki jong ngi henry kito ki boyo ka percentage ka ba he kim yo la tu ka sit kito ki baret ki yo na ta ka dau kim la ban complete leban pendek ko jong pule ka mon ka suwe sky ya ka kota tena kalyang ka jong ngi kini kali kau ini kimat kiba don kamba but mi kemilinti ba nakaliang kinomi kimat kijongi ke sarkar kijongi kinsim kya kini nakaliang kijongi nang ni kamat ngin ai awareness ba lamba ki jingtho kijongi ki leaflets kijongi sekeleng ki college ki school ki snong ki thau ban pun so thu yo pai ba ya kini kimat ki bakta ba